To khublei shibun ïa phi ki ba peit ïa kane ka video jong nga mo. Te mynta ha kane ka video ngan hikai ïa phi kumno ba phin check ïa kum kine ki jait LED. Shu ong, peit, ha ka juk mynta ka company ka pynbeit beit tang kum kine ki LED. Mynshuwa pat de ka company ka pynmih da kum kine. Mo, kine ki dei ki tube light mo. Te ka company mynta kam ju pynmih shuh kum kine ki tube light. Mo. To mynta pat de ngan buh une sharud. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ba phin check ïa une. Ha ka rukom kaba suk bha tang da une u 9 volt battery mo. To mynta ngin test shuwa ïa une u LED, u la duh ne u dang bha mo. Te une u la duh, te peit ngan pyni ïa phi. Peit kine ki power plug mo, socket. Te ngan thep beit hangto. Ïap shuwa. Peit nga la thep hangto ong. Mo. Peit ngan pynmeh. Peit une u la meh. Hynrei une u LED da pynthep hangto ruh u khlem meh. Peit. Shu ong. Te mynta ngan pynlip. Te ïa une u LED phin leh kumno, phin law kumno. Peit phin law nangne. Shu law nangne katno ba u don uto u driver. Mo. Te mynta te ban law ïa une phi shu phut beit kumto. Te nangta pat de ïa une pat de phin leh kumto. Tan nangne. Mo. Phin tan nangne. Tan kumto, thep kumto. Tan kumto. Shu ong. La mih ong, une u dei u driver jong une u LED. Te mynta ïa une u LED ngin tan kumto. Hi. Te peit. Nga la tan kumto. Ïa ong. Jrong kumto. Te mynta pat de une u 9 volt battery. Te une u dei u connector jong une u battery. Mo kumto. Te hashwa ba ngan connect hangto te ngan ïoh shuwa kumne, ngan shim ïa une u heatsink tube. Te ngan pynkut marshiteng. Te ngan thep hangto. To mo. Bad nangta pat de ïa u de ngan thep to mo. Peit u la rung, nangta pat de ngan leh kumto. To ngan kharwait kumto. Ïa ong. Te bad nangta pat de ngan leh kumno. Une u heatsink tube ngan tan shato. To mo. To peit nga la dep ban thep ïa une u heatsink tube kumto. Bad nangta pat de ngan ai da u lighter. To. To la biang. To ong la biang. Te une ruh uwei u thyrnia ngan thep ïa une u. Ïa kumto. Bad nangta pat de ngan khun kumto. Ngan kharwait kumto mo. To. Hangne ruh ngan kyntiew shaneng to heatsink tube kumto. Kyntiew kumto shato. Bad nangta pat de nangne ruh ngan leh da ka lighter mo, ba kan light bha. Okay. Peit la dep mynta. Phi ïa ong, peit nga la dep mynta kumne. Bad ïa une u connector pat de ngan fitting hangne. Phi, peit kumto. Nga la fitting kumto. Te ka la biang. Ka suk bha ïa phi ban leh mo. Shu pyndait une u thyrnia hangno, bad nangta pat de sa connect hangto. Nangta sa test ïa kine ki LED. Ki dang bha ne kim, ki la duh ne. To, peit kumba phi la ïohi kine ki LED ter shaduh shatei ki bun bha. Te ïa une u LED phin test da une, uwei pa uwei u LED phin test. Lada uwei na pdeng jong ki LED u duh, ka mut une u light un ym meh mo. Te mynta ngin test ngin check mo. U dang long ne u LED ne na kaei ka daw ba um meh une u light mo. Phin test kumto. Peit phi, u meh. Te lada phi kylliang nangto, na plus sha u minus, ngin test. Peit un ym meh. Te lada jia ba ka meh kumto, ka mut kylliang nangto shato, kylliang kumto bad nangta sa test. Phi u la meh. Te kumto ruh to uwei la meh, to uwei la meh, to uwei la meh, to uwei la meh, uwei ruh la meh, uwei ruh la meh. To, phi i. To uwei pa uwei ngan test nangne shaduh shatei. To phi i mynta nga la dep test lut baroh kito ki LED. Te nga la jan poi shane sha ba kut mo. Nga la jan poi shane sha ba kut, te mynta nangne ngan test biang. Peit to ruh long. To ruh long. To ruh long, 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 to ruh long. Ka mut une u LED jong nga, mo, baroh u dang bha. Sngew ong, baroh u dang bha u LED, tang ba da la plug hangne pat de u khlem meh. Te ka pyni ba une u LED u dang bha, te na kaei ka daw pat, te mynta ngin test pat ïa une u driver jong une u LED. Peit une. Ka lah ban dei nangne ruh, te ban test ïa une, phin leh kumno, phi donkam ïa u multimeter, mo. To mynta ngin shim ïa u multimeter. Te une u multimeter, mo. Te kumba nga la ju hikai ïa phi kumno ba phin check da une u multimeter, ka video nga la dep upload, lada phi kwah ban tip, sa peit na ka video kaba la dep, mo. Te mynta ngan shim ïa une u probe. Te ïa une u probe uba ïong ngan sih hangne hapoh common, mo, phi ithuh common bad ba saw ngan sih hajrong. Te ynda la dep kumto pat de, phi i une u arrow u khnam, te ngan set ha 200, mo, 200 volt, ngan set hangto bad nangta ngan test ïa une u driver, mo. Te ngan test ïa une u driver, hashwa ba ngan test, ngan law shwa ïa kine, mo. Ngan soldering ïa kito, ngan law ïa kine, ngan law ïa une. To la dep law, wei, to la dep law, wei, mo. Te mynta ngan thep ïa une hangne. Thep kumto hangto ha ka light, kumto, mo. Thep kumto. Thep kumto bad nangta pat de sa test ïa une kein, mo. Test da une u LED. Peit ngan buh ïa phi kumto. Ni i bha, mo. Test nangne, na output, mo, phin test kumto. Peit. Kam don reading ei ei, 00. I ong. Kam don reading ei ei, 00, mo. Ka mut ka pyni ba une u driver jong phi u la duh, mo. Te mynta ngin leh kumno, ngin kylliang noh ïa u driver da uwei, mo. Te hangne nga don ïa une u driver, peit ïa une, mo. Une nga ïoh na u LED uba rim, uba la duh kine ki LED, uba la duh kine. Te une u driver pat u dang bha, te nga buh bha, te mynta ngan use da une. To ngin pyni hangne, lada test ïa une uba dang bha, reading ka wan katno, mo. Nangto. Pyni. Ka wan katno? 106, 105. 106, 105, ka mut une u driver u dang bha. To ngin pyndait da une u driver uba dang bha ha une u LED uba dang bha. Para ba dang bha ngin ïa pyndait mynta, mo. Te mynta ngan law to. Te ngan pyndait, peit nangne. Ngan pyndait hangne, mo. Une uba la rim da ngi la bret noh sharud, um long. Te une pat de uba dang bha ngin pyndait, mo. Te hangto da ka jingïarap jong une u soldering ngin pyndait hangne, mo. Negative bad une uba saw. To, nga la dep ban pyndait kumto, phi i. Ka skhem. Te mynta pat de ïa une u LED ngan thep ha une u cover jong u. Ha kano ka rukom phin thep, peit kumne. I hangne, hangne ka don ka jaka, mo. Te ba phin thep ïa une, peit kumto phin thep. Peit kumto, mo, sa ïit pat kumto. Ka suk bha, kam da kyllaiñ, kam da long kyllaiñ, mo. Haduh ban da long kumto. Pat. Te ïa une pat u driver ngin thep hangne, mo. Te hashwa ba ngin thep ïa une hangto, namar ba lada thep kumto um lah ban beit ha kane ka thliew. Phi ong, te ngin leh kumno, da ka buit ngin leh da une u wire kein. Ngin thep nangne khnang ba ngin ïoh tan ïa uto u aïu, uto u driver, mo. Ngin thep ïa une khnang ba ngin ïoh tan ïa uto u driver, mo. Te u la mih kumto, ynda u la mih kumne, te ïa une baroh ar tylli wire ngan kyllaiñ kumto, mo. Tang ban ïoh tan te ïa une. To ong. Tang ban ïoh tan namar ba phin shu thep kumto ong kan ym rung re. Peit nga la tan kumto. Kumto, ba nangta sa tan pat nangne. Peit kumto la mih dei. Te mynta pat de nangne, u nangne, u don wire uba ïoh kumne. Nga la dep nangto pat de. Ngan pyndait ïa kane ka cover jong une, mo. Pyndait kumno. Kumtu phi la long. Te mynta ngin test biang sa shisien u la long ne ym pat long. Mo. Ngin test biang sa shisien hangne. Mo. Peit ngan thep hangto. Peit kumto. Peit. Ïa ïong. La long. Dei ne ym dei ne? Te tang kumne ka rukom test ka jong phi. Kam da bun kam re, tang da ine i battery kumto. Mo, phi wad bad une u thyrnia, leh kumto. Phin test ïa kato LED, lada phi lap ba ki LED ki dang bha. Te test ïa u driver da une u multimeter. Set hangne ha 200. Bad nangta pat de, lada phi la lap ba uwei na pdeng jong kine u duh, te sa kylliang uta kein uba duh. Sngewthuh ong, te nga tharai phi la sngewthuh hi kato ka jinghikai jong nga, lada don u LED jong phi uba duh ha ïing ha sem, te pyrshang ban leh ïa kane ka buit, kane ka trick, mo, sa peit na ka video jong nga bad sa leh nangta 100% ka mut kane ka jinghikai jong nga ka la success beit, bad 100% kano kano kaba phi leh kan sa janai beit, kan sa biang beit, mo. Te ka video mynta tang katne, khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi ki nongpeit ïa kane ka video, ngin sa ïashem pat ha ka next video jong nga, mo. Bye bye.